Parlok bej menta sachisen nga pediang subhai pi ha kane ka channel bani blog ha kane ka por ka kuat ban kren ya kini kinten wala ka day ka video ka bala slamru ha kane ka election MP ka bala dep ha ka jingjob no jong di ar kisun konru henry nga kuat ban kren ya kane ka video namar ba ka kum ka jingyo I ka jonga ya kane ka jingle jonga ne ka party NPP ha ka tu ka jingbe krat jonga ne kong amprin ya kini dong kersan pra Ngiwan ban sensyariya pi om ban sya hala hakipatis kum kita klem dong ren Adam don rupra em ngam thebut chre kini em kisno khan kisno bahe bha namar ba kide ki high level suna baro kini ki National People Party NPP nakta kadau em yagani ka voice of the people party em namar ba kade ka party ka baduk em ki khen tron hadu kata kile ben kile kho e ki pai ba hajing shisha phim der ke man kan jat kum tu ye pai ba kum no phele kan jat kum tu ye pai ba tang na kadau ba kasur ka kot om yo sngew shu namar ba la sawa jamplat ka sur pra em kim sngew la sha shu lak thamaloi iman ki bat pulit man ngakan pat ren ya pi ngau ma hak don pa phun no ya ki nong ya lam jong ki ban khot no ya ki shaki dong la jong kam lak ka baba baya yes men sao bangan ong ya pi ai kin nang pra itu ai kin nang ya tek satu halen ngangan nang kren ni ki tin ki jonga sham da jong ki ngangkit lada ki nong ong sing Kila ini mangalabyang keringin ngalabyang kajinla bangan kenen no ya gijti jonga bang kmipat saya kilai po real peli di constituency MP jongi perdalang bangga ha kakot how ki ba phi don slow pa kini ba thmu ban pen kulmar ya kane ka meeting mlelei kinle badon kam subha police officer take action nga ong kini tang kibriu blarung ka virus hajabiang jongki but uni virus sakan mau phi pai ba ude virus na West Bengal ma phi ba badikong amparin ki blarung kata ka virus West Bengal kiba om sngew la sha shu ya ka jingrisa ya ka jingperta jongi pai ba hau pra hadu ba phila sngew thamaloi hadu ba phila kuin gata ga jabing ga jong phi hadu ba phims yo sngew shu ya ka sur ka kot balenga ongai phi ba phi pha bat ya gi polit hadu kane ya gini nong kersan pra kum gi pai ba nong kersan pra nga ongai phi de na ka jing sngew thakli ga jong phi de na ka jing bom yo sngew shu ka sur ka kot em na ka ta ka daw MP sngew khi bitar yala de shimet na ka ta ka daw phi shun nang ta phi pha kem phi pha bat hagi polit ya kini gi pai ba nong kersan pra baru gitu ki nong kersan kot hang tu em gi dai gi bri ke balarung bai ros sudah hi pi in em hang tu ke jing kan jat jong gi pai ba ya tu pai ba nong kersan pra hang tu we kan jat jing shong we kurana kli we kurana sengkai we kurana terpeng hang tu ki bat ka ato hang tu ru ya kuraman gitu kan kita gi bri ke balarung virus hadu bamlak control shu hatu ka jing ya lap election jong kata ka kong amparin long hadu ka tu ka tasmo ka kong san ka jing ya lap election ka bat klem nong rim de ma phi ken kita gi briu ki balarung ya kata ka virus West Bengal gitu gi nong kersan kot hang tu baro kide gitu kan kita gi balarung virus kata ka virus West Bengal kumno pin keno ya voice of the people party kumno pin keno ya kene ki nong kersan pra bapli oh police officer take action election officer Syai Kija mndai ban sha kumi ni gibreu ki batmu ban pharai ke chai banreu jungi lada kem nang ban ekran po darbar belekin wan penthot hang ne kamam la ban long kan ni om dei ka jing penthot ka de ka jing ya challenge kan kumba phia challenge ka VPP bar ka NPP bar ka UDP bar ka Congress kum ta ke ngi pai ba aru ge challenge ki pai ba aru uwe ha kot uwe ha pra na kata ka daw ke ngi challenge ki risa te Henry kum no pat phiwit ma phi ki rang ba
kibayalap election hang tu kipai baru gihap ban ya challenge hi om nagakti om nagajat ban ya show ban ya shurut hang tu Henry ngong ai phi daga jingri sahi daga jing perta hi haupra lani hakot to ya perta to ya ong hakot to ong haupra om lele lada phi phimsu ya ha ban jet ingi wan nam jet ngem pen bor phi Henry ngi kwa tangi tu kibreu ba sotho ya kayap ka em jong pai ba nalur ba pia show yau tu briu bala syak show hang tu bala syak kanjat na jeng syong bala syak bok syak kurang terpengru nang taru phi nang nut ban penpau ikwa banjit tang ya gitu ki briu ki bas ngutu ya kayap ka im upai ba Henry upai ba hang tu la jan yap pia show hang tu ha pia kanjat hang tu ki itu gide ginong kersian NPP ngong ai phi te ha to phi de kita gi NPP kiba singthu ya kayap ka imui pai ba em phim de kiba suthu kayap ki im pai ba ra philong shisha ki briu ki ba serious em wat jele kumne phila de ki ba start ki blanang phila de ki nong elap election phile kumne hagi pai ba om julong wat jule kumne ki pai ba wat ju benye ki pai ba ki de ki pai ba ba e jong gari kasi ki ba kersian ya phi ki ba penyang kartong ya phi ki ba penyang MDC ya phi ki ba penyang MP ya phi ki ba penyang kum ga sarkar ya phi de ki pai ba ki nong kersian ya phi ki ba pen ruspa ya phi ba penyo ban sna ki ying ba ki dulan nang tak ba phiyo ban penyang ya ki ying da ki phau mala ba phi ruspa haying hasem ba phi bit phi biang ha ka ying ha ka sem ga jong phi baro ka we de na ga jing kersian jong upai ba bun bahaga pisa jong upai ba baki yo anaga sarkar pedeng kumnau Modi kayat syapi kumta Modi ul ai dagi paulak dagi klur Henry marchiteng syapi pai ba marchiteng syapi piyo ngeu ba ban buram ya upai ba bai jongi ada pimut ban job em pin job bai lada gi pai ba kin perta hau pra ru em lada pimut ban job pin job bai kata em habai de hagasngi yakun election habade hagasngi tap vote upai ba usyong marway ha u tap vote marway de om ma phi sia phin lerung hang tu pai ba em u le tap vote marway ngangawan na Morganeng constituency job upra manah kani mentala shisnam kai ba kibreu ki yo kyong ila pa be badu de ka jingkan tho ka ba live ho jai live ho kam ha voice of the people party ha ba perkhat ha ba pe ya voice of the people party kham tam yau ba arden kat lo ka jingin sen ya ka ne ka jing tho jong ne breu ladang mi rap samangi kini kun samla ya voice of the people party kamut lajot ni gino kersian ya voice of the people party ngin keren bet habe de bat ka party kane ga jing elap election ga jongkaru kadang mut bakan job Henry penban job keput pra aga jing job don burom iba di arki sengkon mentau snamru ka voice of the people party ka de pen job keput ya kane ga national people party NPP kata ga jing sisang keren perlok kata kajing sisang keren perlok kajing shun gi pai ba bat kum juru nagini gi sarkar MDA gi sarkar NPP ngong ai phi ya ga voice of the people party ki shun hadu katu kata nga ngatip bahaya kane perlok be ki nong kersian be gi jonga ya kane ga election MP ga ban sawan ru kersian be haupra kumba job ide arki singkon kumta hing penjemput biang yaupra ni kersian be haupra ngi penjob be haupra lagade hag election MP lagade hag election MDC lagade hag election MLRU ngi kruwet be haupra ngi penjob put be haupra nga em habang ayo I ako ni video ba syak kenjat gini ginong kersian pra em haga jing risa ka jongki haga jing hetsau ka jongki ka sur jong pra haga jing elap election jong ni kong amperin haba kong amperin kami sneu shu yang tak sur ka kot em kala khibitar kala khidom kala sneu thakli kala sneu thamaloi kamnang shu ban kran namar ba om yo sneu shu ka sur jongka kita ini em mangalabyang keringin ngalabyang kajingla kita ini em mangalabyang keringin